Aku apa tip siapa ngajungi? Gak keren pat, tapi nom sih kelayang ah. Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Khasi Students Union Mangalore Unit hakasantrik na itong aja apun Rio klalum lalangi samla khasi kipapuli hanong pa Mangalore dak papelong ya third nyotop sports meet arja apun Rio Hamila Grass Ground Mangalore hakani kasngi la sakhilang do presiden ka KSU Bengaluru Unit usamla dan bok lang nongput ubolong kumukongsan hakajingile kai football ya kanam ladu lay ora dak Handsome FC terbaka Jaintia FC lay ora ekratan kabaar Khasi Students Union Mangalore Unit hau kurwa belapha asiklap thai khubor kalong pakan beteng bentri shitom nak benta ban penskem ya gajing eteli bat ban yada gajing long tenrai bat ka hok jong gajai ban reu nyotrap ban kentiu yaki kamili ka ki bonra gajing de perlong bat gajing long kawai hapleng ki samla khasi introduce myself ngam bin itu yalade ngakerteng jong ade rida de ngamenta ngade ngalong MC jong kane program Kong sap nga ai ngu yo try nong bo nong thau bau la ai ringkat yangi kane kapor kamsim bo ai ni kamet kapat kapakoi kabaklain bagi yo banwan ya semlang hagane program jong takasi Tegane kasi bukarpang ai ngasnyo kumen sibune ban pediang snyo bha bat ai kuble ya pi baro ki kongsan di sembot kongsan kinong hikai ki samla pule kinong yasim benta bat ki pai ba ki blawan sakhilang hene program jong menta kasni tiswa bangin sedang yu program ni ai ngu yo blai try kimrat dengan khotno sisendon ya inong ngu blai iban ai ka jing duwai sapang jong menta kasni ngan khotno ya ilam jing sai hun sena ben ai ya ka jing ngu dem hakanik po kuble ya baro nekong nang chap Chua bangin sedang ya ke program jongi minta keswi nipan kamu kedam na metrai nong bu nong thau ai ba minta keswi ban ya inti ke program jongi klem don kejing mensau mensnam ya kinong shem minta to ai ba ka benang ka besit ka basai to ai ka but ka bor ni ai nguru ya ka beram au halor jong pha bangin yo ban le kai le risa bangin yo thia yo den ai ba kinong shem menta keswi bakin ya buram iwe ya iwe nang ban light na kacing kelumar babon jat ngamdan kentin sibon ban ai te swa bangan pungkut nga ai kublai sibon ya meblai ngan pungkut da ka baong si hajar ngo kublai sibon ya ilam jing sai hun sena bila ai ka to kentin ngo kentin dam ka pasngew songkun ka pasngew songkhie te menta ngam khonno ya ka tim jong yari lang ban ai ya ka jing shat pediang singa pha menta kasi 3, 2, 1 Shibun ya iba morning star ibela pediang singo bhaya pi baro sagani program jong taksi khotno ya bot kongsan jongi don bok nong phut I president jong KSU Bangalore unit timentang en khot singo bhaya ya pi ba pin ai ya jingkren jing ai sim shwa bangin sedang ya program ya khot singo bhaya pi ban ban chikmat Songkador ba pun yaje kali jing yalang kong Rida president jong KSU Mangalore unit samla chiro but ki ko samarang ba ni ki bayadan mentalang banga but ya pi baro ki prodo prasnam ki bayadan menta ha kani ki jingilang te ngasmo ben penap na kalian ka KSU Bangalore unit ba I kongsan jong menta sini la bendan lang ha kani ka program na kadaw
ba in the chat in the kind phang te ha kani ka step menta ka sini ngasmau ban ai kuble kerpang ya ka KSU Mangalore unit ki bala biang ban penlong ye kani ka program sa sisin pan te katung bala bu me ka phang kom jing atli kalam sa ka jing job te na kata kadau haba kadon ka KSU Mangalore unit hangne ha nomba Mangalore te kum ka student union ngakat ru ya pis ki samla kasi ki produk pasnam ki bayadon hangne ha nomba Mangalore babinya ailang kakti kamon bakti kading kanang ladadon kino ki jinge lane ki kam ki bamla bankier da ki jingdon ka body hangne hapo Mangalore unit rengkat ki baro ki samla kasi ki bayadon hangne hapo Mangalore ba pin ya long ki bayatli katkum ba kalabu hangne kapang te rengkat ha ki jinge trailang ka KSU Mangalore unit bat ka KSU Bangalore unit Shibun tali ki kam nagaleng ki unit ni la ju yarap shibun ki kam ki ba yakendu la de ha ne po Mangalore la ne overall ni po Karnataka te ha kajing trailang rengkat ka juni la da piong ka bading kong ya ka Megali House ka badan kam ba hang ni po Karnataka te nagaleng ka union ni la pen sengau na ka government te menta ka Megali House ro kladon kila tit jaka hang te po Bangalore te menta kim pakli kila nang penkre ngatrai satang ar lane lai banai nila yo ban pleno e ka Megali House hang te po Bangalore te ke jingdon jom ka Megali House bali ni don kam bhai ka Megali House ladangi perkhat ha ki ar banta ka wei ki samla pule bat ka wei ka ba ar pat ki samla ki ba 1 3 lani ki ba 1 wat kam sani haga jing ikendu ka jongi ru kini ki khamtam ki bawan pule shani lada kita dei ha ka jakasa jagadem ngai inga wadda ki nangne na po Mangalore lada ki kwa ban lech nong akan mau hakini ki sinam balalik ki sama ki bapule nursing kumba katsan ngot lane katrang ngot into ki lamis no ka train hamrei hapor baki mis no ka train pat kim don chu jakasa hai bakin haplek sa into haka jingkur ki tikila phun marmar ya ka union ka jongi te nakaleng ka KSU Bangalore unit ring lala ban yo ban yarap ketum ka jingla ka jongi ki babon khasi jongi ki shathop ondala poi sejaka haka jongi kendu ka unit ka jongi ban layo ban yarap ondala poi sini haba ki samla kasi jongi ke lia call kita ki agent ane kita ki bro ki ban ong ban kula ban aikam Henry kim yo su ban connect bat ki babon complain ki ong na ba ki sis of your phone kim sim your phone baro si kalong kumta te haba kumta ki haba kotlat ki phone saying te ha kijing ya kolmar saying ro kila ya pentip sangi te nagleng jungi ro kat bangila ngi arab Henry kai kijing pentu kijing kentam ya ki kon sama kasi jungi lada pi 1 pule lada pi 1 3 ngasu kenteu komni pidai ban wat benya swaya ka kam lani ka jing pule lada dei ha kolai chulu ha ka jing bun ki jan menta hang te nong ba shalom ki bun ki jing penbang ki bun ki jing ki jing pentiang na kaliang juki hmrei pidai kumni ka unit ngidam chani support nong ba Bangalore chani support Karnataka at least kan jok tin ngi khendiat ha chwa ba pin wan chani le sing la ban yalam lenti ka college babiang lane kada dei ka kam wada ka kamro le sei la ban pentip yang la ban identify hoto ka biang na pat ya ki batre ro le sei ki ba wan madu na shulong chani support Karnataka dei dalong kumnong nor pidai ban pan ka appointment letter haswa pinrung kano ka company lane ka restaurant kamtam kan kamsok yapi ka long kum ka jing yada yapi Nre lada klamdan kataru lada piwan lakawan ru pin sa tok kum sa tok yu shikentin ya kani nga sukwa ban kuntu yapi baro ki samla ki badam hmi po nongba Mangalore to yailong ki ba yatli but to kamtam kini ki ba pule to yai minap ha kanang ba pin sa khet yu so katkum kajing tumul jom kikimi kipa ha kajing trai sitam jom kikimi kipa pila dai ban perkhat bhai yaki khnang ba unlike ya gano kajing susi adin habut te sachi simpat tang kini kikintin na sukit pokit vem yapi paro ki sama kiba yale kai menta kasni la khamta me ya KSU Mangalore unit kiba la ban penyak ya kani kajing yalang te kubai shibun mai chapram khulu dari im slang kajak kubai shibun Sibun ya iba don bok put Presiden Jom KSU unit bila ai sibun ke jingtip yang sapang kata ka began ya house mo
ba piru pinyatit lang sa panggata ba ila yato te kublay sibon ba ya kato kentin pai pelak pasat sangi baro te mentangan kodlo ya I President Jong Manglore Unit ba in ai ya ka token of appreciation as a memento ya iba don bok nampun. Lagi bang akod ya isimbur kongsan jongi ben od ya ribon chatai sakmat madan. Lino yang balai news web sport meet telah organize dan KSU Manglore. chief to distribute the
Race distribution For the goalkeeper. goes to Phil Ricard from Jureti. Our Bechan Pro to distribute the prize. From Handsome Girls team, I would like to call like a chief to distribute the prize. Dalam semblai, Top score. I will call President to distribute. Okay, team. All the team, please come forward. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.